ka jingwan ka surok tulien ka bapniso ya kanong ba shilong sanong stan bat hadu tura kala kalalong penman ka jingtemik babun kisnong ki bahab akamong plang kutonsi habaro kiliang ya kita jing ba kita kisnong ki kendo lapau perthai ha ka jinghiar jurep jongwa meli ka than ba eskesun ringkat ki officer ka tanat piludi kinong elam snong nadu krai trau mau kria luai bat kiwe ha ka ba ki surok snong ki la jot lut na ka jingkit i kor bat ki tiar ban pentrikam ya ka te ka surok tulien urang ba snong ka trau ba dan bor lang trau kumju urang ba snong ka krai ba JP sun kilai thu ba ka jingwan ka tulien kala penlong penban ka jingtem bat penjat sendan ki surok snong jot jong ni surok hi ka dau ba kong santam ka de ba ha jing sha long ka de ba pentre ka ni ka shlong nong ston turarut kelas lang pentre nang ni nadu arjar khatwe te ka jing ya lenti ka ni ka surok kumut ki pendon kam ban kit ki mau kum tai kali company tela tip hi ki babun kide ki ba khia sudah ta jing syak surok ka baha kum ni kum bakalong ka ni ka baha kumut por bakadang dek surok senong te kamdon ka jing jot kamdon ka jing mong ten rai maryawan ka ni company ban pentre ni surok kumut kelas sedang ban i ka dak sniu lane ba yu i ki tliu sar ta hadin hadukat ban dadep ka ni le kumut ladep kladep praswan ni surok senong ta hadin nang tu ngila pha jing tho te le si sari don lang ni ngila pha jing tho ter jing tho ngi yai ap ngi yai khmi lenti balanu ka department makan sedang ban pentre no te le si hadukat muta kumut nyempat yo kan ka babaha ko makalong muta ha ka implement ka ni frog ITP kibun ki advantages ke jongi ki nong snong no boleh ki frog snong ki la dolot ki pungum ki la dolot ki jika saja ki la dolot na dong la dolot tien rei na kaliang ka sarkar ka tanat peludi ka sim khiabat ngila tho na kapor bat ki don ki approval order ka don ngaru ha bai de bujing penbaik frog yak pungum ki pung sajany kidon ke bahadu mentak sarkar kampala kidon ka to ni bakala siu lasna don bahadu ka mentak ka ba kisui be kamtam goi ka pungum mati po krej maston ka de ka bangim don sus tang goi ru don tang goi hadu mentak kampala ban siu ba ladu lut mentar ki pajba la sia long ka batal source flies tengai thui ping ya kedu jeng ba tela kata kada ngwa kan tu sarkar hi ba ka jing tre ka la de hanre kampoi sno kidon ki city ping la pha na ka po sarkar kamtam cek tanat peludi ha ka be de ban re-improvement biang yak structure ke bala penjot nomor ba dealing ba jong kini ke usaha ke buat mesyua ki pan jembet ingi bagong sya bagin rong ai lat i company berung ma kimi olat berung na sedang showroom na we kendiat rusnong tiga berung limpa ki local road tiga local road jati structure local road kolong ko no ngalai kran nak por se pon rek sarkar kam patiau ngilaya chru chim misteng ngilaya chim misteng yemale berong bermentau barim ru emle ngilaya karkat nring impois sonoru phi mentah ni mi pin ombak sok chani kala ba nrei lar philung sarkar ru pin rung na krej moston kan no pin jenjar preng mar bisu kan ni sini kan no pin jenjar tengai TP nak leng snong ha ka pade bak snong krej TP nak leng jongar ba snong ngala sim khia ba tang bakin kit kinong pang na TP ban rung kali kamai sa snong kim tre su ban rung no blek snong klas ni pelat lawan banong ai ya kecaka rung bat nak leng ka company kan sale ya ek ban kam hadien tengiru berbali ITP ki orang kat bagi besar jong ka plat bibi kumno ngi magri ni hapa negeri ya bana ada maksud perlu di kemdei ka kajongi kadai jong sarkar tiladangi ngam ai benya kemut nyelek persya ten rei ngi nak tak jimbak jong ka ongno jong pajba ngi pelai extrok nang ngi pelai ITP pa ka jong ka tok lendat mayal lagi snong snong sya tim sya telah ngi snong balai bi sya benrung hat adu mentai ni sem kolong sa ni urang ba snong kalwai ba HK Chabang uloong ba ka jingthe ya ka khando na ka basna ya ka te ka surok kala pendap lut ya kitulong hadu ba ki pai ba menta kim don shu kitulong te ha ka bede bat kene ka umbam di kong san ne menta ngim yo shu ra namar ngi hap i no tu ka jaka namar penun kam long shu te hadu menta hi ngim yo shu te ngila tho ngila kerpa di badang MLA bedon brom jungi ban le no na ka wi ki jaka destang kata tingi ngim don lap shu ban lem no ban penun kam ko umru umlong shu kani ka ha kapor batrei ru kani ka jaka kamut kala tuj be de ka da kani ka jing jabo ta khamtam poliur ke jing jabo ka jing tu khandau te katu ke jaka kamut teng la pendap ya ka dagi khandau ki jabo jabang tu berkhoi ke bati ki mau ha katu ko wa te ka wa bro cikata ngi tan nang ta ten rei menta ba de kam long shu
ha ka jingjure pat ya ka snong mau kriya lai kran halo ka jingdon kam bat sna biang ya ka lintia jat nadu pomlum shadu lat maurang khnang baki khna school kin ambu ya ka jingem ha ka jingma na ka jingbun ki kali bat ka jingma ka bab up ya ki khna school nang tinalat maurang terter sharum kalong ka bajur hadu ka tangi karpat ya sarkar man simkia halor kani bat ha ka ju ka poru kini ki no officer jong ka PWD na kerpat iki bikin ra ya kini kubor menta shau chief engineer bo secretary jong ka PWD manyeto yaki ba omtang bangi jenjar hakayat kayeng henrei ka don ru ka jing seng ni habakran hakani ka singi nakaliang engineer ka PWD ba WR lingdo loong bakilapa ya ka jingtrowa sa ka sarkar bat menta kidang up ya ka jingmang tingka banyo snano ila dap compile ka estimate marapor ba sna ya kani ka highway nakaliang ka kontraktor kila pron kam ka surak kani ngirung mentan krek na cycle satra na pensionong marbisu krek moshatan bad na po nang tinarang scan balik po makotep kani ska loai saram kalwai ha saram don kana mas no ngiro take estimate bakila pelum hatu kapor kapoi kumba laiklur tam tiki surak kibla adu kum kani ka surak traw karon kumba news pa laipo mitar ka surak marbisu pensionong karon kumba kilometer ka surak kelum kita berlai teli apa krek moshtan karon kumba kilometer berkati ka surak narang scan siapa mau kotep luai gitu karon kumba kilometer Tahu mentah ka estimate nila pa tengi abstang ya ka sanction menginyo na ka office jong chief engineer te kumbala batai MLA Brunburam ru mut ki formalities ki sabut te tat hadu kata kapor ngin salah ban menteri batai ya nakaliang MLA ka mau plang ba eskisun ulai thu ba ya katai ka jingle ben ka sarkar ya katai ka thain la dap banra ka ying dobar henrei klampoi se ru ulo ongru bakin up satang mentau luber lemkum ta oman 7 sim dakwi pat kilinti MLA ulo ongru ba ulat mu ban ujor sa ka kot alo katai ka jingsa panjat lut ki strok snong ha katai ka company henrei nakaliang chief secretary lokhat yakran no dak bokular bun le ye no te menta kani ka third budget session ka banlong kat lai turik menta ubnai Henry hadu menta ngim padyo tak sanction bat ngim padyo ya kata ka initiation na kaliang jong sarkar ban pentrei ya kani surok bat ha kaju kapor kinong song kila jinjar sa papalat kawai ka jing seng ka belong hakrek kala dap ya klem repair kini surok ngalapni ni kirok kila tho sanga ngala tho sa government nadu usnem arjar kat pra ngatho be chak po ka sarkar ban pinken mau na keli po assembly bat nga ay ko piru ya kirang ba snong bikin tip ya ka bangang lale bat ka jubab na government ko long be bangin salie ondalayo sanction henry mentala arsnem ladap pura menta 4 le hangdong nuru tingim di ban keno ikini berpikerat ini de ki field officer lada 4 yo ka sanction kinom la bande ka life utrik ujan wadi ngala to chief secretary bat ngala ay ko pi chief minister ya ka jing julor kini ke surok senong bala palat ke bagi pat ada jenjar hadu palat henry om sim lala ban repair lani ban restore lani bin rehabilitate ini ke surok hadu mentaro pada ka ju ke por ki kena nadu nalat moreng ki kena school hadu apa nyumer ki don ka jing ma ka bakraw na ka jing bun ki kali na mari ki footpath ki badon mensyala pen prano ban penhe ya surok lanu insna lada om ai ke jubab ke babiang hapo news ngi nga ong nga kum UMLE nga ban ni syukut nga ban ni syukut hadin si post ngi ngayo ya ka telefon ko no chief secretary ba uang yang subawan banya discuss tengalai uang kadai ke basisha ke ai ke ba meto ma me kadai ke basisha ta ai por yang ngi sarkar ban sort out ya ka ni ka problem apo katu ani por deina kata kadang sa sange balik syukut ngalamut balik syukut kini ikini stingan sai kopi fi bro ngalamut balik syukut reki ong yang ai poring punya tei MLA ha ka ju por blok tho ru halo ka jingwan le politics jong MDC ka soyong ba share bor maulong da ka ba kular ban yarap ban pentrei ya ka tei ka surok apo kini ki kenyat sngi menta ladon mamut manwan sim kabu man perlong politics ya kini ka jing julor kini ka surok ang ni man pelong politik ya kini ke jing mong mamut man pelong je seng hang ni hau ni menai April man wan MDC so yong magambut man pen repair yang ni ke surok ke jing keli jong ang ni kolong kini ke dek surok PWD kini ke PWD ke nom sya inu ban kata ke ni surok ke nom sya Kalau ni pat yo ko order na ka government
yaki private. Oh, em. You know finum syak ben lek. Oh. Lada kisah ben lek. Ngang ladi ben lek. I would have done. If somebody has the money, I have the money to do it. I could have done. Henry, kum uta u MLA batip ya ka ain ngahapan up ya ka sarkar. Ado bakin na ay ka sanction ban lek ikani. Te Henry umlaylay ka jingkran bi jong uni brio umlaylay. Bangi kerpat ya ka sarkar sa chisien. Ba jingjen jar palat yung kinong syong shnong. Kalalong ka